Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel jong u Mathaios kaba naduh 5 haduh 7 ka long ka jinghikai jong u Jisu ha u lum. Bad kane ka jinghikai jong u Jisu ha u lum ka long ka jinghikai ka ïarap ïa ki synran jong u ban rung sha bneng, ban poi sha bneng. Bad haba ngi peit hapdeng kane ka jinghikai, u Jisu u la buh ïa ka jingduwai, u pynkhong kongsan ïa ka jingduwai ha ka jingim jong baroh ki briew kiba thrang ban leit rung sha bneng, kiba thrang ban poi sha bneng. Te baroh kane ka jinghikai ka long ka jingïarap ïa ngi ban pynkhreh ïa lade ban poi sha bneng. Bad u Jisu mynta ka sngi lyngba kane ka bynta jong ka Gospel u hikai ïa ngi bad u pynkordor kyrpang, kordor kyrpang ïa kane ka bynta da kaba ong ka jingduwai ka long kaba kongsan ha ka jingim jongno jongno ba thrang ban poi sha bneng. Khlem ka jingduwai kim lah satia ban poi sha bneng. Ka jingduwai ka long ka jingkieng kaba ïarap ïa ngi ban kynjoh ïa ka jinglong jong U Blei ban poi sha bneng. Bad haba ngi peit bniah ïa kane ka jingduwai kaba u Jisu u la hikai ïa ki apostol, ngi ïohi ba u Jisu u la buh lehse lai tylli ki kyndon ha kane ka jingduwai. Kaba nyngkong ka long kan wan ka hima jong me, bad ba ar ka long kan long ka mon jong me, nangta kaba lai ka long to ai ha ngi ïa ka jingbam man ka sngi. Ko hynmen ko para, haba ngi sngewthuh shai kdar kaei ka jingkordor jong ka bneng, kaei ka jinglong jong U Blei, ngi sdang ban thrang kata ka jinglong jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka jinglong jong U Blei ka wan sha ngi haba ngi ïalong kawei bad ka hima jong u. Haba ngi ïalong shi bynta bad ka hima jong u. Haba ngi pynïatylli lang kawei bad ka hima jong U Blei, ngin sa sdang ban ïoh lut ïa ka jingaiei baroh halor jong ngi, ka jingaiei kaba ngi donkam ban kynjoh ïa ka bneng, ban poi sha bneng. Kata ka mut ka jingpynkhreh jong ngi kan sdang ban seisoh haba ngi sdang ban ïoh ïa ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw u Jisu u la hikai ïa kane ka jingduwai ïa ki apostol nyngkong, nangta na ka bynta jong ngi baroh kiba bud ïa u Jisu. Bad haba ngi duwai kan wan ka hima jong me, ban long ki dkhot jong kane ka hima, ban long kum U Blei, ngi hap ban don ruh ïa ka jinglong hapoh jong ngi, ban leh kan long ka mon jong me, ban leh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Tang ki khun kiba kloi ban leh ïa ka mon jong U Blei ki lah ban long ki dkhot ba pura jong kane ka hima jong U Blei, jong kane ka bneng. Lada ngi ong ngi long ki nongbud jong U Khrist, ngi kwah ban bud U Khrist, ngi kwah ban long ki khun jong U Blei, hynrei lada ngim treh ban leh ïa ka mon jong U Blei, ngim lah satia ban long ki khun kiba pura. Bad lada ngim pat long ki khun kiba pura kiba janai, ngim lah satia ban long ki dkhot jong ka bneng, ban long ki dkhot jong ka hima U Blei. Bad nangta haba ngi sdang ban duwai kumne, haba ngi sdang ban jan bad U Trai, haba ngi sdang ban jan bad U Jisu ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ngi sdang ban sngewthuh ïa ki jingduna ba bun jait jong ngi. Haba ngi sdang ban sngewthuh ïa ka jingduna kaba bun ha ka jingim jong ngi, ngi sdang ban duwai, ai ha ngi ïa ka jingbam man ka sngi. Khlem kane ka jingbam jong ka bneng, khlem kane ka jingbam jong ka hima U Blei, ngim lah satia ban ïaineh ha ka jinglong U Blei. Bad kane ka jingbam kaba U Jisu u kdew ha ngi ka long ka jinglong U Blei, bad ka hok ka sot jong U Blei, bad baroh ka jingaiei jong U Blei, kaban ïarap ïa ngi ban pynrit ïa lade, kaban ïarap ïa ngi ban ïeit ïa kiwei, kaban ïarap ïa ngi ban laitluid na ka jingsniew, kaban ïarap ïa ngi ban map iwei ïa iwei pat, kaban ïarap ïa ngi ban kdup ïa kiwei wat lada ki don ki jingduna, kaban ïarap ïa ngi ban long ka jingkmen. Kaba mut kane ka jingbam kaba ngi pan man ka sngi ka long na ïa ka jingaiei baroh kaba ngi donkam ban ïaineh ha ka jingkhuid jong U Blei. Bad haba ngi ïoh lut ïa kane ka jingbam, suki pa suki ngin sa sdang ban kylla long kiba janai, bad ngin sdang ban ïasyriem bad U Blei. Bad ym don shuh kano kano ka dak jong kane ka pyrthei kaba khanglad ïa ngi ban long ki dkhot ba pura jong ka bneng. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, haba U Jisu u la hikai ïa kane ka jingduwai, ki apostol ki la sdang ban mutdur, ki la sdang ban sngewthuh, bad ki la sdang ban thrang. Bad ngi ïohi, naduh ka por U Jisu u la hikai ïa ki apostol kane ka jingduwai, ka jingim jong ki ka la sdang ban kylla. Bad ka jingim jong ki ka la sdang ban ïasyriem bad U Jisu, bad ka Pentekost ka la pynseisoh ïa ki ban long shisha ki khun ba janai jong U Blei. Bad ngi ïohsngew ruh shaphang arngut ki prophet na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Sirak, u Elijah bad u Elisha. Kumno ki kylla long ki prophet kiba khraw jong ka Jutang Barim, dei namar ba ki la sngewthuh ïa kane. Ki la sdang ban pdiang ïa ka hima jong U Blei ha ka jingim. Ki la leh ïa ka mon U Blei, bad ki la duwai. Dei na kata ka daw, haba u Elijah u la duwai, kaei kaba dang jia sawdong jong u, u la pynhap lai sien ka ding na bneng. Bad u la pynsangeh ïa ka bneng na kaban hap slap lai snem shiteng. Bad u la leh bun ki kam phylla. Ha kano ka dur u la lah ban leh kam phylla, namar u la long uba ïalong kawei bad ka hima U Blei. U la long kawei bad ka mon jong U Blei, bad u la leh tang ka mon U Blei. Bad haba u la sdang ban leh ïa ka mon jong U Blei, u la sdang ban pynjanai ïa ka ri, ïa ka pyrthei, ïa ki syiem, ïa ki nongsynshar. Bad u la long uba shlur ban kynduh, ban kdew ïa ka jingduna jong ki syiem. Um shym la tieng, namar u la long dkhot lypa jong ka hima U Blei. Lada ngi long dkhot lypa jong ka hima U Blei, ngin ym tieng shuh ban kren ïa kaba dei, ban ïeng na ka bynta ka jingshisha, ban long ka jingshai na ka bynta kiwei, kumba long u Elijah. Ha kajuh ka dur u Elisha. U Elisha u la duwai ba un dup ïoh ïa ka jingpynsleh arsha ban ïa u Elijah ha ka jingim. Bad U Blei u la ai ha u, namar u la ïohi ïa kiei kiei baroh kaba u la thrang na u Elijah. Bad u la long ruh uba la thung ki syiem, u la long ruh uba la jied ïa ki syiem, bad u la long uba leh ïa ka mon jong U Blei. Ha ka jingim jong ngi ruh, ngi dei ban sngewthuh ïa kane. Balei U Jisu u kynduh ïa ngi ban duwai? Balei U Jisu u la ai ha ngi kane ka jingduwai? Khnang ba ngin dup long ki dkhot kaba pura. Ha kane ka juk kaba mynta, don bun ki briew ki kylla jaituh ban duwai. Don bun ki briew ki pynsan ïa ka jingim Khristan jong ki. Wat lada ngam duwai, wat lada ngam leit mass, wat lada ngam pdiang sakramen, kam leh leh ïa nga. Namar tang ka jingngeit marwei ka la biang. Hynrei U Jisu u kynduh ïa baroh kum kine ki jait briew, tang ka jingngeit marwei kan ym pynlong ïa phi dkhot jong ka bneng. Tang ka jingngeit marwei kan ym pynlong ïa ngi ban poi sha bneng. Hynrei ka jingduwai kaba mih naduh ka dohnud ban long kum U Blei, da kaba long ka dkhot kaba pura jong U Blei, ka dkhot jong ka hima U Blei, da kaba leh ïa ka mon. Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba ngeit khlem leh ïa ka mon jong U Blei. Ngi lah ban ïohi kum kine ki briew ki dang roi sawdong jong ngi. Ki briew kiba ngeit hynrei ki bym treh ban leh ïa ka mon U Blei. Ki leh ïa ka mon la jong. Ki im katba mon hynrei ki ong hana ki long Khristan. Kum kine ki briew ki donkam ban kyndit bynriew, ki donkam ban pyrkhat sani bha halor ka jingim jong ki, khnang ba kin kylla long ki briew ba leh mon, ba leh ïa ka mon U Blei, bad kiba pan ïa ka jingbam man ka por na U Blei. Ngi duwai ba ngin dup ïoh ïa kane ka jingbam kaba nga la ong, nga ong ka jingbam ka long ka jinglong U Blei. Lada ngim duwai, ngin ym ïoh ïa kane ka jingbam. Lada ngim leh ïa ka mon jong U Blei, ngin ym ïoh jingmut ban duwai. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban long ki Khristan ba duwai, kiba pynrit ïa lade ha ka jingim jong ngi ha khmat U Blei, khnang ba U Trai un kyntiew ïa ngi sha ka jinglong U Blei, sha ka dkhot, sha ka jinglong ban long dkhot jong ka hima U Blei. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Lyngba kane ka jingduwai kaba me la hikai ïa ki apostol, pynlong ïa ngi ruh ki dkhot kaba pura jong ka bneng. Pynjanai ïa ka jingim jong ngi, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi, hikai ïa ngi ban duwai, hikai ïa ngi ban thrang ïa ka jingduwai kaba man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.